Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lani pra lainyo arnyo sawar riunyo. Kajingdon jongki kenhun seng balang. Ban yarap yaki weipat ki kenhun ki badan yak jing temu ban ai ka jing sekri syaki paiba kala nang yarap syusyu ban tei penbha yaki mlang ga salang ka jingdon jing school ki bala seng labu dagi kenhun balang kristan kalau julong ka jingking jing ki khon ki baret ban tip yak nang ga stat yak tho ka pule wada pedeng ki babun ki jing ki bakum ki bor penia school ki haban mat nang ka por syaka por dagi jing sukhya halor ka jingdon kam jong ka wei ka school ka badan hak shnong sau pathar khama Haribhoi district kebari ke school kebala peniat da kebalang Presbyterian kebala tip kum ka jinga seng samla Maudem Presbytery English LP School kino ilam jong seng HYC Western Zone mentagasi kilalit ban no jingirap yek ke school da ki ben bat ki des na ke benta ki khna pule jong ke school kum ka jingirap ban nang kentiu shushu yek kam pule puthi shagi pajba ka than nalor ki nong ilam jong seng HYC hagini sngi lai don langru ki bor peniat school ki nong hikai bat ki khna school tak stop lihat mo student tak stop lihat mo good morning kata to hai sanga mo the patient hai mental ke step ni kediang subha yakini ki samla ki biyang pangkediang junga ki balawan ban ai hangi ya ketai ke ben berkedes ki itu ki ben berkedes mai ki badon life artillery di nakaliang ka jungi ka school jong jing semla yimla kan ka pau ku su yo blay namar ba hagajing shisha nila perkat ban phashna yekni kipen badengin phashna nila persang ban long kumno ka rok ru kam dunasyo arto sejrong ni lai koja kala dan kecilun chen rei namar bangi don ki semla ki bedehi na ka dong ka tan ka jungi yo badia kenduk baki ba pensuk tersentil badai way nanti nakikam ke HYC naka dari voice ni ke ila aikin ba bada long ka ba ngila ban dan kalam ini saya rap ya sini ke Islam kawan kita dari ke jong dari na do Islam dengar mungkin mau hari ke Islam ke lagi jika ba kin ai tang steng kila ai sundan adu bagi dak nakapor sa kapor ni jumi be shmat ban gadon menta banki paiba ni jumi ki badon karono ka jinge ane ki badon karono ka jinge pindu ku jumki ha ka jingal ji amar ta law ni sang hadin bagi yo ka jinge prinsip kumbong pastor ba ki don kam ha beri bat ka ben yes na bata jumpi kum ki kna school ha ka ba piyo ban shong ha ka ba piwan ha po jumri na school jong jing sang sama Maudem Presbytery yana lang jungi din ka jingya sentep lang jong secretary jungi wa shong ka committee ke jungi bat ila don kata ki perkat bangilia no sinyang kat ka bangila haibori berit ka bangila entah din bangila perkat kumta ila shim ya karai bangi rapno dagi ki ben bagi des ka ba mentak si ki la join pat bagi ka bangila wara ban ai no sapi ban ado mentak si kine ki ben ki des kila de ki ben ki des jompi kum ki class school bat ki no hikai bat ka school ki parkoi kinyak yang skua badong kum gaseng nalang ji kum gaseng shubu ke jingkepat ya pi kum ki nong penyat jong ga school ki nong hikai bat kerpang na bata jong pi kum kena school kei ka bang kwa banong kalong bangadon ke jingkermen na pedeng jong pi kum kena school ke bat sinrang mo ki mentang i ka no ke jing habriu jong pi kano ke jing tenak ke jong pi habatuan ke school bat ngadon ru ke jingkermen na pedeng jong pi kena school ke na sinrang kin sedon ki kena school ki bansawan ki kedang ki paper bat na pedeng jong pi ngadon ke jingkermen sisen kasi kin salong ki klur jong ke ribat ke jag benreu bat na pedeng jong pi kin salong ki doktor ki engineer ki wig ki kam ki bahe apo jong ke dong ribhoi se ni jung ngadon ke jingkermen kai ka bang kwa banong kalong bagte ki ben bakin sa shong nado shibet ter ha ke jing pedeng jong pi ka jing pule ke jong pi na kwa banong pi kum kena school apa piwan sa school kedia ko ngai pi ime pa jong pi ki jui kai pi long kena ki patip si ki patip riu play ban kungu ikena ikai jong pi
dia haba piku mu ikino ikai joki na tua ro to haba song ini pen ko ai ni das ini man kan mau ini so akan mau bi ino na man ini ni lam jo seng new trap yut kan si of HYC sakan mau ia ba chong ni ben ong ni ko ben ko ai ni lam jo HYC but haba kan mau bi na so mo long ini ban kan mau ba ide race tong not do man ta ko musang hagi no ikai di party pat nak joki pin salong ki klur jong riba ke jabriu menta pin long ki persana bacin besi pin salong ki klur jong riba ke jabriu kata kan ni ka bang kwa pasat ati kum di kelas school ke diga di jonga ba kendiat enam ta jong ki no hikai no so bodong pila long mapi kum ki kili ki pa na mata ki kelas school Natip patjon ki jini sipur ba apa pingkai kamtam ki knaret rek e ka ba ki trestom na mata ki kna school adon ke jingkremen ba kanam long ka basap e si sin ka si uso jong jing trestom jong pikum ki noi kai ke bege galong ke jing ku na mata ki kna school galong ke jing ku na mata ka dong pat ka jab riu ke juni na pen jing kna school na next kam adon ke jingkremen operation si sa pemi na pen jing ki klur ki bandan haka do lo ka department bagi maki kin salong kin noyalam ki bakrau jo ribat ke jabriu ki hanta ko lo ke serong punta ki piku na school bakermen bagne ka school kana kiu seprang dan baga ji trestom ju pi bakka management committee bakin juru ni ka teamwork ju pi brokaway kata ka ne bang don jikmen bakermen mo blay unang irap epi unang aibor epi ki babun ki benta ki ba pi kum ka school pinayat nang ne sikbat banta tu don nursery do class 3 deng stop nursery do class 3 yang ada jingkremen ba next year how arajar arpon riu pin upgrade yang ada class 4 and class 5 contractor lengba ka jingkre stom ju pi kremen ba blay un kerkui pi un rap pi haki babun ki benta jong ka jingkre ju pi ka school kublai si jarngu Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakishnong Mauberhi Ribhoi District, a music school ke baju pelong, Shisian Shutiau Halitir Flower Higher Secondary School Mauberhi. Hakasngi sajan adu shpobeje men step adu saubeje janmir. Kepada yang sumpai pi baro ki kena ki bandadu nyau senam cheneng ki samla ya piru baro ki long kemilong kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang shapang music. Hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke jupanya street performance bagi konsert aman lau senam kum kadak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakani ke music school ti parlok baro wan nampat slam wan ban shim ni ka admission hakani music school. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai